Ladon gawai ka thei samla ka babha briubha. Kabala biang karta ka kerteng jongka ka Liza. Ka Liza kadang syong samla haying. Kada kokngu ia ki jing sneng jing krau jong ki kmi ki kpa ki jongka. Ki kmi ki kpa jongka hooj ki la sya eka bakan da shim kurim no. Namar karta jongka kala biang. Bat ki kmi ki kpa jongka ki la kren bunsen yaka. Syapang kane bakan wat kurim no. Kaliza haba kayo sngaw yakane kala perkhat haba lej haba wan haba tre bakta wat haba thiaru kata kalong men hakapor bakarta jongka kampat biang ban wat kurim shibun ki baterwa henry menta tip kidang don ne em ki ban terwa yaka henry kamdu jingkermen ladon wei usamla kadur kadar karniang karnion bat karta jong u kalalong ka biang bha hoj na ying jong u kilakwa bama u unyo no ya kanongri kanong sumar ya u bat ka kerteng jong u ne usamla kalong u Stefan hagawai ka sngi ka Liza kami na ying na jingtre ban lej no shaying ka syong hang ta ban ap ya ka boss lakumba shipho minute ai jarang khat ba Stefan ru umi na jingtre ban ap ya ka boss bat kia ap lang hang ta baro arngon namar ba kia ap boss tang arngon Stefan la kali naka uong pila ap slem Kaliza ka jawab em kumtahi shipho minute ai Stefan ukli biang naka balay mo ba ka slem menta ka sngi ka boss Kaliza ka jawab tip ken balay ba ka slem kumne hangta kilayo khubor baka don ka jing accident ta ka daw ka slem banwan hangta Stefan uong yadi no da coffee Kaliza ka jawab hooj kalong hangta kilaya di coffee baro arngon katba kidang ya di coffee Stefan ula kali naka pidang marway ne pilayo briu Kaliza ka remuny bat ka ong ngadang marway kumtaw ong ya ka biang bat sipang kilaya sngap jar hangta Kaliza hakadok nut jongka ba makaru kalakwa ban keli ya u bat kala keli shisha te mapipat pidang marway ne pilayo briu Stefan ula jawab karta te kala biang tang bala syusa marway kumne hi iman Kaliza ka ong ya u balay pi ong kumta karta jong pi kampat dir pi biang kadur kadar karniang karnion pidang yo be bat Stefan uong yaka shisha se tongan ngamdu jingkermen ngan yo be lengba kiktin jong pi Stefan ula pan nomor phone jongka bat makaru kala a he u hangta ka bos kalawan bat kala kiu ban ya lej no hagawai ka sngi Stefan ula depkam ushim ya ka mobile phone bat ukol ya Kaliza ka klem shim ukol biang sasisen haga kol ka baar Kaliza ka shim ya ka kol jong u bat kala ya kren hangta kimlap sngaw thu bakapor kalaya chikenta Stefan kat baudang thia hajing thia menmet baro ki jingmut jing perkhat kala lej lut chaka kadonot jung u kala ong halamarwe kane iman kabanlong kabai jonga tangba Stefan uklem pat terwa haka Kaliza ru halam marwe ka syuremuny namar ka kenmau yiki kitin Stefan ba ukren haka phone call Kaliza kala yamat Stefan namar ulong ubri ubabha nrei ka shu up ya ka jing terwa ka jong u Stefan umla shu ban kun ya ka ka balak pun haka donot jong u haka wei ka mit ushim ya ka mobile bat ukol ya Kaliza bat onda haba Kaliza kala shim da ka jingkemen u ong ya ka kendu la syai janmit ngan ong ya pi bat Kaliza ka klempen slem bat ka ong hooj to bat kala poi ka por janmit haka wei ka jaka ka ba itenan bat kilay syam hangta bat anda haba kilay syong kumba kato kat ne minute Kaliza kala kami lenti ba ong no ka ba mut ban ong hangta Stefan ula plalut ya ka ka ba don haka donut jung u Kaliza kala pediang ya ka jing terwa jung u bat ka ong shikentin ya u Stefan pek nga ong ya pi wat ik ya ngatang shiteng por wat lada kiwan ki jing le
wat ino yang marwe. Ustefan ong haka Liza ngamle kumta ngan kular bangan je pi hadu kebekut. Bat Ustefan ong haka Liza ngarongan ong api haba pilap diang ye kijing terwa jonga haba ngilalong ke wei kado wat yang marwe to yang hadu kebekut wat ladaki wan kijing khanglat ka Liza ka jubab ka ong hooj Stefan nga kular bat ngan bat ngan yap rengkat bat pi ka Liza ka kedup artat ia Stefan bat gine baro arngut kilai bha bat kilai kut biang bane syangkai pengat Stefan ula ong ya ka Liza ya thu no hai mei ipa jong pi bangin poino syaka jing ya tho long ka Liza ka ong hooj Stefan kata ka babha palat bakin tip na ying ya kane ka jing ya dei ka jonga bat phi hakawai ka step kat ba ka Liza kadang tho jing tho ukpa jongka ola wan habadon maka bat ula ong ya ka balai khun ka dur khmat jong phi nga i pher bha manta papa lada nga ya thu ya phi nga ngej phim sngawi ai ukpa jongka ong khun to ong to ya thu ngam sngawi ai ka Liza da ka jing shlor kala ya thu papa ngalai kandu yo wei ubri uba bha jing long uba biang ka kam ka jam nga ngej pi hun papa yo tau breu khun wan yalam yo tau breu nga hun be namar karta jong phi kala biang ngam sngawi ai khun kala biang karta jong phi philadei ban yo hi da unongri unong sumar ya phi ba phin roi ki khun ki ti khun ngan ong ya phi tang ka ne ka we lada pi shim yo breu to shim da breu uba ka ju ka balang jongi lada pi shim da breu uba da ka we pat ka balang ngam su tanat khun da lele yo ta breu ka Liza ka kren shikentin yo pa jongka papa om lele pa wat lada ka pher ka balang en rengi mane ngi syakri ya uju ublei khun pe chane phi phim pat ngau thu ai ru hato om le rain khun kum manga ukpa ubakit kam ha ka balang ka kmi jong pharu ka de ka kmi balang kumno khun ki breu kin kren yangi ki kmi ki pa ba phio da ubam dei kat kum ka balang jongi ka don ka jingle rain yangi ki kmi ki pa ki bala kit bha ha ka kam balang khun to ko ngo ya kane papa ngalai ye u bawlong ubri ubapha ubatip yo blei ubadon ka akor ka buram papa hooj udei nagaway pat ka balang tangba pa udei ubri uba yo blei ubalayo map no Jesus Christ khun ngam sngaw tanat ya kata ka kentin haba ngam sngaw tanat lada umdei nagajuk ka balang pham sngaw tho ka Liza ka yam bat ka phet syakamra bat ka ong artat la syai ngan wan yalam pau ong wat wan yalam nga ong ka Liza baro shimit ka klem thia ka yam hajing thia namar ka jing jongka ya u kam kwa ban shuya khlat no kham tam ki jing kular jongka bat Stefan lapoi ka sngi ka babot Stefan lawan hajing jong ka Liza mar ya rung Stefan ukpau yang joj na ka basyong uang mi membit ban rung mano bapa ya me ban rung mi sis don ngam don kam ya me ngaong mi bat Stefan umyo lat shisha ban keren wat chicken tien ro bat upet da ka jing sngaw si ka Liza kala presyang ban lek but na din jongo nrei ukpa jongka ubat ya ka Liza kamnang le ai shu ka shu yam perkhat ye ki jing jongka yu bat kam kwa ban ya jengai bat Stefan hagawai ka sngi ka mi tu na ying bat ka phun yo Stefan ban ya kendu bat Stefan ru ulak koloi da ka jing kemen ban ya syam bat ka namar uru palat ya ka hakapor bagi kendu tang arngot katno ki kemen namar habaro arngot ki dap tang ka jingi bamar kaliang enrei kini arngot ki bat ika kular bakimla ban ya khlat ya ka kular walarawan ki jing khanglan bat ngin imlang bat ngin yap lang katba kidang ya syongkai ukpaw la wat ya Liza keleng
hadin ulai siam shisha bagi don arngot ukpan da jing bitar uben tiu yo Stefan bat ubat na kekti jongka bat latan na kekti jongka bantan sheying hakatahi kamit ukpa ulakhot ye ki arngot ki breu ban penyap no yo Stefan bat ulathong da kapisa ye ki bawat ya thu ha ro kan ba ukpa udang keren ye kine hakine ki arngot kaliza kalau yo sngeu ye kane kalau sim ye ka mobile phone kala presyang ban phone rei kam yo kini ki arngot mar kila le shaying jong Stefan kan ba Stefan udang thia shiting men kila sim da ka sengkin kli bat kila set ye ka ktien jong o bat kila dung da ka tari ye o bat katto kan ne minute Stefan ulayap no bat onda Stefan ulayap ki penbat da ki kti jong o ha kata katari bat kita ki breu kila pet no onda haba kaliza ka tip ye kane bagi thmud niap yo Stefan kala mi na ying bat kala lech wut she ying sa jong anre onda haba kala poi ha kamra thia jong o kalap bo Stefan ubdan shu ha ka prathei hangta kaliza ka yam kala nyar hangta khadu onda haba ka kenmau yi ki kular bagi ya bat jutang banya im lang banya yap lang hangta kasyem ya karai ka khadu kasyem ya kata katari bat ka dung ya lade bat ka lizaro kala yap lang hangta hakaju ka por ki kmi ki khpa jong ka liza bat ki kmi ki khpa jong Stefan kela ya poi hangta haka jaka baki ya thia baro arngot ki kmi ki khpa jong Stefan ki shim yo Stefan bat ki kmi ki khpa jong ka liza ru ki shim ya ka khun la jong bat ki klem ya kren ai hangta balapan kit noi ki wut she hospital ban yo ya jing sumar ka babiang namar bagi ne baro arngot ka met jong ki dang sa bat ka men sim jong ki ka dang sa kine baro arngot menta ki don hagi jaka sumar bala ai snam ye ki namar baka snam na ka met jong ki kaladuna palan bat la sumar ye kine baro arngot hakaju ka kamra bat hakaju ka por kadba Stefan bat kaliza kidang don hakajaka sumar ka kami bat ukpa jong kaliza ki le shaying jong ki kmi ki kpa jong Stefan ki kmi ki kpa jong kaliza ki le dak jing bitar bat ki ong dak jing le ukhun jong phi baka khun jong i ka dung yala de nak ta ka daw jong u lada kam de na ka daw ukhun jong phi kaliza kamlong hadu kat ne ki kmi ki kpa jong Stefan da ka ba jai ki ong em wat ong kumta kam de na ka daw jong u kadai na ka daw jong phi ba phi klem sha banya poi bat ukhun jong e hangta ki kmi ki kpa jong kaliza da ka jing bitar ki ong da lele ngi mon ba ka khun jong e kan ya poi bat uneu briu uba akriu blei shalanti shasengkin ki kmi ki kpa jong kaliza ki ong ngin sa le ya ka badon kam bat ki mi no ngan ye thu ya ka jing ya ka longing ka jong Stefan ka ba shadin nado dang rit ya Stefan ki kmi ki kpa ki la hikai uba unduai bat ba unpulei ka ktinu blei namar ba ki kmi ki kpa jong ki long ki ba riu blei om ki riu nyam ta ka daw ba Stefan udon ka jinglong ka ba sngerit ka ba i kham tam ya blei hadu ba uda heru uda long ubriu uba yai dem ha jing duai laha ka jaka trei ba udon laha ka ba uyai lanne laha ka ba usyong juklet ban duai haka kerteng ke jong uji sukres Stefan udai ubriu uba dap jing kemen haka jing im jong o wat lada uyo mat ki jing e ne ki jing jenjar haka ying jong o ne haka jing im jong uro namar uyai daga jing e bau jisu ai o ya ka jing sok ka ba shisha kawai ke jing long ka ba don ha Stefan ka long ba udon ka men sim ban yarap i ki baduk ki ba jenjar ki ba syam la not haka jing im jong ki wat lada umdei uba riu spa baru Stefan uduai na kabanta ki papang ki bisitom ki badon kam ya ki jing penkhia laha ka do lane laha ka mensim ka jongki Stefan udai ubri ubara i ka Bible ka balong ka ktin ublei udah hikai udah yalap ya ka kerteng ujisu bat don sibon ki mensim briu ki bala yo shisha ya ka jingkerku ka ba na ublei don kaba ule ha kaba pau bat don ro kaba ule ha kaba ri
nrei ublei utip ya o. Dai na kata kadao ba shibun ki keren ben ya o. Don shibun ki ba isi ya o. Bat wat uneu kupa ka kemi jong kalizaro ki bishni ki shun ye ki kam babha jong o. Namar maki kilong nyam ki pendep tang ha ka kam nyam. Kat bau Stefan ule kat kum ke ketin ublei ta kadau ki bishni khamtam lelei udaya poika bat ka khun jong ki kata lelei kabomla banlong. Hadin kuma lai benai ei kaliza ha ka jing sumar yaka bat kala koit no. Kat bau Stefan udang don ha ka jing sumar. Namar ka jing mong jong ka do ka khambun Stefan. Namar ba ki dung da katari hadu laisen kaliza kalami no na hospital. Stefan ru u lakoj hadin shibanai nadu kaliza bakami na kajaga sumar. Bau Stefan ru lami na hospital banlej shalayeng. Kabas ngausi kalong batang hadin arsengi bau kupajong kaliza ulatip bau Stefan ulawan shayeng marmaru ai file case syakipulin bat Stefan ula syakyam hakipulin. Balara yo Stefan syakayeng bishar. Bala bishar yu habala bishar yu lalap ya jing shisha bakam dei jing le jung Stefan bala dung ya kaliza hanre lalap baka dei hi ukpa jong ka baudung yu Stefan hanre ukpa jong kaliza pat sap pula pentian pisai plidar ar pulak lara biang ya jing bishar haka weipat kasngi anda habala bishar biang yu Stefan dei hakane kasngi bo Stefan ularem naga daw bala penbam bisa ukpa plidar haka jing tanggi kimi ki kpa jong Stefan ki syayong ngan yakane ke jingja bat khamtam lelei kaliza ka kelon haju kram mars nyo sngeu bana kami bo on set yo Stefan klem bu ba jamin life house nem bat Stefan uladon hajil hadu life house nem karta bat kaliza ka syukuslai balai yang akumne ka syuyam bat jaw ki umat mila bat sngi rei tangga wei kalarai ngan yai ap ya o wat lada utemen ro ki banai ki snem ki layat klem lap basnguthu kaliza kala temen ka perkhat yu Stefan ma uru ula temen hajil kum maka dei ke jingkular jongka bat u bakilai kular bakin ya ap bakin imlang bakin ya yap bakin imlang wat lada ki kimi ki kma jongka kila penwat dau beriu bakimon rei kamtre ka yai bat ya kular bat ka kermen la ula yap hajil ro lelei la udang im ro lelei ngan yai ape ya ka life house nem balabu ki kmi ki pa jong Stefan kila yap no namar kala dei ka por jong ki ban yap ki yai ap ya ka por bagin yu i lau khun rei karta jong ki kam ap shu bat kila yap no komju ki kmi ki pa jong kalizaro kila yap no namar ki yo ya ka jing pangkan sar shua bakan poi sa arsnem ba Stefan unlat na jail kaliza mars yap ki kimi ki pa jongka menta ha ka jinglong kan thei ba marwe katno ka tamang halam marwe ban shukhen ye ki sngi bat ki banai kan poi no kapor bakan ya shem yo Stefan ka life house nem kala dap bat Stefan lami na jail uwan shalaying ha ka longran yang kabala temen jong o habo Stefan lawan shaying jong o habo Stefan lawan shalaying marwe marsin poi ulap baka ying jong u kalapra bat omdan syu basa ha kane ka ying hangta kansan brep kimi ki umat na ki khmat ki jong o dei hangta da ka jingjau umat ki kejat jong o ki phai sya ka ying jong kaliza bat kat bau dang yai ki khmat jong o ki pet na jengai ya ka ying jong kaliza na jengai lo yu i baka ying jong kaliza kala pra kumju anrei upen hon ban lech syajan kata ka ying pleng ulap ba kala pra shisha hangta kawan ka jingdu men sem hau sya ingan lech menta bat ujau umat artan kat ba udang ya ki kejat tip sya un lech kawan ka wei ka breu na din ka ong ye ita itemen pa i sya pin lech Sipang uklem nang jubab bat ka kelibyang Stefan jubab ngawan wat ya kaliza kata kabru kala jubab ale pe ngan yalam yapi kata kabru kala yalam syaka jaka sa li kaliza namar bakala sa syaka ying jong ki bahaying ki jongka
hang ta mars poi lakhot ya kaliza bat hang ta sipang kisu ya pet lengo hang ta kilai kedup baro arngon da ka jing kemen bat da ka jing e jongki ba kilai ya syam biang ka jing ye ap bat ka jing kermen ka don ya uso jong ka jing kemen.